Kajing temu jong Sarkar National Democratic Alliance hapo kajing alam jong Narendra Modi kumu menteri rangba pan kentur dag resolution One Nation One Election hak dorbar kerpang kaban selong nadu ka khat pratarik hadu ka arpa tarik bunai nai lur arjar pulai hak parlimen bathamai New Delhi kala ketik ru iki katu ka ningot kiri rangba pan kran hapo sulong mil ukurwa ka atiar ubu jingkeli hato kani kajing temu ka ajing mentoy ni ka penduk nongi ka jat benriu Batungin sngap kay kabakidan ban pensngo. Habay kran bat kalat patay kubor uba VGK kenta unong yasaj an barang ba jong jela ula pensngo ba kajing mentoy kalong kababun lada pen orlong ya kani ka One Nation One Election hari India kan hap penbun susu ya ki election commissioner ni kinong tray na kabenta kajing ya renti ka election. Kani ka idea was also muted by the ex-president Govind. Whatever the case may be, so how can make idea? There will be in this one nation there must be one election. The election to the Lok Sabha must be at the same time all over the country. Nama kandi pandang rakajong. For Meghalaya kandi hakawi ka tarik. For other parts of the country and all rakajong. Kasulong kajingmud hi kalong ba. One nation, one election kamun. If there is a Lok Sabha election, it will be all at the same time. Kalau hakajo kapor ke, lakaran ke assembly elections ki states, kadi manlong hakajo kapor ke, kata kanyarap kan safe ya ka pisa ka dikajong sarkar ke, nada perlong ini election hakajo kapor. Tila se kalong a very nice idea, hakajo kapor. Lok Sabha must be held at one time all over the country. I think it's a good idea. One nation, one election kamamut ka de ka jimentoy sudahay kan. Namar kelang ke election commission lu kan lesi kalau aban bulkam ya ke election commission namar if there's an election all over the country at the same time kalau aban very heavy task and heavy job te lesi ka the numbers of election commissioners haka election commission ladiban punpon ni members ka idea behind it kalau ba himdon kam up namanta Meghalaya lakajong Assam lakajong kiwi states lakajong kalau one election one nation one election election kabalong kawai Assistant Professor ke Political Science Jongka St. Anthony's College uba N. Karluki ula pensngo baga jing temu kawanra domru yang ibaro namar ka jing bam tikna bakumno ka sarkar kan pun urlong ya kani jing temu haba pet ya jing bakari India kaya kendu To halor kani ka One Nation One Election ka julong shisha kumtahi nadu bengiyo ka jing lai lot ho snam khat kandai spa so punyo hadu snam khat kandai spa nru punyo haki sanpo kli bat kin ropo kli ki sarkar ki khalam ki kala chiteng por tina kata kadau ka por long election ru ka kala nakwe ka jelas kwe ka pher ti kani kadi ka jingkular juga BJP naru arjar khat saw arjar khat kandai dei tat menta ba Modi ru shimkya kini ke issue banwara kini ka One Nation One Election but habang ya nujor hi kini ki danlang hi ki jingmentoy ki jingdu nong ru let's say ki jingmentoy bingla banyo na kini ka One Nation One Election kalong ba kan dunai ka jinglut jingsep ku mangi harajar khat khandai kadan kini ka Legislative Assembly ki pelut hadu kembah rupau hajar kelur tingka wa ku joko poru ki la ban plong hadu ki nyautli ki election haki nyautli ki jela ki baper ti la ki la ban plong ki election hakaju kapor ya borok ki jela bat kumju nadu Delhi hadu ki jela hadu ki local elections ru kan dunai ka jinglut jingsep kawairu kan pensuk ya ka logistics kabalai kan pensuk ya ban penkre ikini ki security forces ngimdon kamban deploy ki nakwe ke caka ngila ban bu pe ki hagitu ki caka ki don bikin pet ya ka security badika order law and order haktu ka caka ti kita gidi ki mentoy ti ka jing do nong pat nang ta kalong ba ki bobon hi ki tieng bayo kini ki national policy kila ban kini ki national policy kila ban telep ikini ki regional policies kata kalong kwe ki jing ma kawai kecing maru kalong namar bangim pada syai bhapi shubu menta ladangi ke sarkar ka klaim nak steng por lani kimla banyo iki number ki babyang banthau sarkar tikai ka banja ngimtip let's say kala bandon president's rule lani ngila ban lek nak second largest party ngim pada syai bha kata
Bat kabalai ru kajing kapakrau bah kalong bat pensotu bat pensha chupat ba. Baros kata kani ka generation kani ka pateng matang ila sya bot pe kani ka election ka ha ka pakin nong mi kmat kila subun kam ik election baro sansnem subun kam ik election nak wei ka jelas koi ka jela teban pen thamai kata korkom perkhat jungki kalong ka pa pan pensotu chupat ba. Ngamong bakam long ka bala kalong ka bala rekan simpor khendiat. Uba Robert Karjarin ubade legal advisor Jongka KHADC ulang bakawai kari kawai ka election kam dai ka jingmut dur ka bathamai Henry yakane ka jingtmu la urlong hadin bayo lait lut kari India nadu usnam khat khandai spa saupnyo Henry nakidaw babun kala penlong bandon ki election hagi benta ba pher kari jingye jet ya kinome khamat la ne kawai ka election mo one nation one election kumba ngi pej kala di ka kadika agenda la ni ka manifesto jongka BJP la khamslem hola dangin phai saka history jongka India la da phin phai saka history jongka India nadu khat khandai spa sanphau terter baki long gitu ki election kadon bet ka wei ka election ka wei ka habara ka wei ka India kemud hagaju opor ngijit MP bat hagaju opor ngijit ye ke male manchua lada pispej akpor bah kadang sedang jongkari India mo dalam baklanga South League election ke bana khmadu ka hagaju kopor kawan ka jingjit MP bar hagaju kopor kawan ka jingjit MLA hadin ka tupat ki donno gitu ki state legislature mo ki bahasa dissolve no ki syak dissolve no ti hakpor bagi syak dissolve dala jit biang ye gitu ki MLA ha gitu ki jela kaya perno ka jingkut jong ka tem san snem tenolor ka tu kawan saka presiden rule jong kari India ru ka kalano gitu ki snem ya ka iu no ti henry banwanra ka wei ka election ka wei ka ri kat ya kari India hi tengah kala e than ti nginomla ban len pat ki don hi ki jingpha na kata mo ki don la ki jong ki merit kidon lagi jong ka demerit ka wei na ki major merit point ka balada ladakan wan ka wei ka election ka wei ka kan wan betang ka wei ka election lada phila ban combine tang ya ka MP bad ya ka MLA ngapuli ha ki wei ki article ki ong ba ka hajar khat khandai MP election ka India ka spend hadu khat khandai spa crore tang hak MP election nam tama penbit penbiang kilang baro tila da kawan haju kemudian ke India kala ben safe 1000 crore tam bisa tila dang Kenya kata kalian ngin mala ben len ba kadon ke jing mentoy katang suwan ka wei ka election ka wei ka habaro ka wei ke India ngin mala ben len ba kandon ka stable government kamut kani ke jing tuklar dong ka union government ban let pen klem yi tu ki government ha ki state kitu kanduna kitu kinduna mo ki pan baru kinom lutpor mo kilet be chisni ki thabut ka wei machine MLA ka wei ka machine MP kataru kan don hi ga jingduna pat ka wei ro kapor no ble la da pin pej ki union minister ki prime minister ki cabinet minister jongkari India i kumba shibun kapor ba ki lut ki spend ha kabalik campaign election ha ki state assembly ban ni ba syong ban trikam kum ki minister ti kita nginom la ben len ki la ben ki merit ti henry ka demerit pat ka bandon ya ka one nation one election ka long ba kari India ka lahya palat kumno pun membelai ya ka resources ki CRP ki police force ki parliamentary bakin penting kena bakan don ke free fair election yo berun ikat kata ka bombre ka bakai pila da pimpik tang ka state election jong ka mekhlia kan no platoon ki CRP ki don ban penting kena ba kanom don kanu karam sebo minta haju opor hakari dia ban penting kena ya ka security la nom la ne kata de ka wei ka baar ka jingdon jong ki officer mo nomor kini ki IAS ki badi ki observer ki wan na ka wei ga jala sha ka wei ga jala tila da kimdon election ki dang la ban wan khambun ban penting kena ki IPS ki bawan ki bandi ki general observer menta subu la da ka jia sinjia la nom la ban pen biang kat ikini ti nolor kita ki jingdon kam jong ki EVM machine sibut no beli ki EVM menta ki ju ki EVM ki liu sama khlia andala kod ka tu ka
anda lakut ke tu ka sau pesan singi mo ya tu ki AVM ki weng no ki delete no itu ki vote kira no sa ki way ki state tila da kawan haju kini ki jing don jong ki AVM machine ru ka bomdei ka bakai but ka way ka bang ta bahaya ka jala ka jongi da ka one nation one election kulong ba ketang suwan ka one nation one election ki agenda kumbalong ni po ye keren no ye ki national issue kemudian kini ki regional issue kin sa dilute tiki victim kin de ki regional party no boleh ka wave kan long bet ka jing keren jong ki briu ka long bet ya hari berwe ka wave kan de berkata ka jing keren jong ki briu le se ka long Narendra Modi west met ba lani Rahul kan di mo west ba pangyang pi ka mindset jong ki briu ka kapoi ha kata kadur teo bukut ki regional party kan di victim kila ban rem haki election haki state assembly ki jong kiro ti ya ka state ke jongi ke bangi dang don kam ye ki regional party ba bakin klan na benta ka jinga da nam ta jing penek pensa ya ka reti dustur ya khando ka siap kemud kan ketak ba na boleh nginom yo issue ek regional party ki beru kini keren be ye ki national issue kumba kalong mentali ke ki national issue menta de Hindu versus Muslim versus Kristen dan issue iyo ngime keren employment ngime keren development ngime keren ya ka security ngime keren met da kane ka religious sentiment ngihap ya keren ya ka UCC ngihap ya keren ya kum kita ki Bharat versus India ngihap ya keren kita tiga ni ka wave jongka ri India hi berkoi kan crush ya ki regional party ngam ilongo ki don ki regional party mo ki baong bang ni agree ya kata hakan lo kadur ki agree kata ngi ka jing start ki jong ki rei kata ka di ka jing jia ka ban salong but ke expenditure ro ka bom kai haka ju ka por ka jing spend ye ki expenditure ru ka bom kai nolor kata ya kaniru lo da pikwa banwan ra ya ka one nation one election pihak pan kala kumba south santali ki provision hopo jong concern ya kata pihak ban ra biang ya ka bill ka ban le ya kata tinalor kata apat ke ka ba kham kita susu kolong ba hitang suwan ra one nation one election la da pin ken kan yo puli ko ka article kum bakhat pa ne khat khnai tali ki state legislative assembly but ki nen territory ki haban dissolve no ya ki house an ka wi mutali kan de mekhlia no boleh nidang su debjit ya election ha arjar khat lai khlem pat le yu pat don ki policy pran yu tila da dei bahab dissolve no kumur arjar saur ni hab ya election biang di kelempat tri gini ki bajob ru kelempat tri gini ki kelempat la ban penpau ya ta kam kemut bahan isniu la hab ban jit no biang ti lo long bakat ni ka last election la long ko mon no fai hi la long kumba no fai no hi ti ha ka jingyo i ka jonga hi ka long ba akala ya tan ngam iti kenapa pin la ban biang security ngam iti kenapa kin la ban pen biang ya ka safety and security ti kumba ong kini ki regional issue kinom yo lat shu ban kala kum ki main agenda mo ka ngi metangi don kam ya ka political will kum ka boundary issue kum ha ka ILP kum ha jing pen dawa pen rung ya khatir kasih ha ka schedule kini they will not find space te kinom find space re haka manifesto haka jingeje ti haka jingdon ki social media haka jingdon ki national news menta ki ban propagate te kan don hi ka jingta tilada jia ba ki wan ra sa haka label jongki local bodies kum ki district council election ang tali tila nang rumah susu iki no boleh ki ka jingejit ban haka hadis konsil ka mindset yang kiberu kolong damway ka jingejit election hadis konsil ngi campaign banyada ya kerti dustur banyada ya khando siap banyada ya tin ga thlik ki hok ka bakarpang ka jingjit hamal ek la long mix mo la long mix banyada kerti dustur bat ka roi ka par ha ka national level ka roi ka par bet ti
karoi ka par ka jinga daya concern kum ka secular aspect kum ki hok jong ki niam ki hok jong ki minority ti lada kawan hi kawan India wan election nga imat kan sem kan sem jing na kong du ya kari India wat tang man penting kena ba kan don ka free fair election ro kan ho kum boong na khamat kan don hi ka merit yang mengim nom la ban len ta ka cost saving kan di ka we ka stable government kan di ka we ka jing yo por jong ki minister ban ya trikam masun job masun ya tri kam don kam shu ka tu college campaign election sharum seneng ki kindon hi ya kata ten rai lada ha jing su ku jong asimet lada pin compare ki ki merit ki badan ha ka one nation one election but ki demerit ki badan ha ka one nation one election kum ki ken hun sen phalang ki ba kham long prefer siya ban yada ya kan do siap ya karti dustur ya ke ya kamut ka identity ka khamwan hakmat ban ya karoi kapar isu medong bakala kan palat bahkan don kum kan ka konsep hakari India hi barawi Professor Barim jong school ba Martin Luther Christian University uba Fabian Lingdo ulaong ke jingtmu ka babahala da pentrai kam hok Henry ke jingtmu jong ki ngimtip one election one nation te kalong expedient lada lale ya ka hukum ko badai kam kta nomor ba tang ba fi ka bon kta te katur kawan hina ka propaganda election kan nomor kawan subu buta lada one election one nation baro ki state kin hakuju opor kinele te gatu kala ka ba ki don maki ki mudur bukan belang si ki state fi subu ka BJP ka klanya ka security ki state te gatu gaju kala kan klanya lang seboro ki jaga dan like nang tate kalong expedient haji sing dunga banlong one election nomor ba kan nom don bun teli election nak por sakapor ka kta ya po iba dan namar ka jing tumun naldat pagade da kawai pat nakaliang ka BJP la kila don ba ka jing suba pagaton ki konspirasi ayu ban penklan bitang ya ka parti imda ya ka rigen ngintip syu dan one party one nation kalong expedient ni nada de ka bamdon ka ulterior motive nalandat bahkan non ka expense kuru kan hamduna nata gibri uru kin nomlut por nata ka tenir trekam jeng ki state jeng ki ir kinlong hakajuk community Tilkom te kam dun ai percaya ka tu kan tang bodon don sedon ka ulterior motive ban bakaju kal jong ka ke pertikan be all over the country ta kata hete ka banga sang subah kajing mentoy la daga de ka jing ka don ka de ka good intention te kajing mentoy te kalong bakalong expedient abaro ko giri India ka juga por election kan nom don chu ka jing ya bunkam mentala ada election ha central ada election ha Kiwegi state long election sa Meghalaya baro kitu ki hain kinawan lut sene banwan kan bas election ni hak jaka begini trikam hak jaka begini ya pe nam tagari ki kasulong da party spirit berasan sebentar kan Meghalaya ka election kini involve politics all over the country dalam election ha podcast ka state ro baro kini involve dalam election hangno baro kemut lajan sansnya menter on the election mood kan parti mood baik kan nang tang kamu home minister kamu prime minister kidon por ban kan bas election man you haba ka de kam jong ki menteri kam te de mar bagadon election laga jong ikiyo kan ban sangkai kam tu ban le kan bas election kam tu hajaka bakan wan no ka jing menteri kam ki kata kan ga daga badon one election part season pada election kemut sans dan menter kim don por fi bania ki win party stang menteri kam kata ka dai gaji metoy la da one election one nation ngatra Amit Syaru dalam election Meghalaya don por fi mala de blank te dalam election ha samru tu donation ha ru tu le ayu seta bala de election lang setang bania menteri kam
Unoy sa an barangba ka jella uba Erwin kesu tunga ulapan sngo baki jing mentoy kibun Henry kijing ru kibun kamtam kumya kari India kabalong kari kabayar bat kabaya Peru haka jinglong jong ki jaka. Piga election process haka democracy is an ongoing process. Nalor kata ya ka eka jing temu la de pipet haka nakaliam ka pipi supet nasla at an idealistic viewpoint. Kita nak MLA ron pula, MDC ron pula, MP ron pula, dan duna ke jingdut, jingsat. Baik ba kira ke juga kuat. Tambah itu. Kini. Kin perlong ni kini election cukup. Kasihan kepada kawan-kawan dia. Jabatan Presiden Suruh ke Wika State berhab declare election. Hilau no. Pin penek itu ke Presiden Suruh tak hadap pada long election biar bolak Wika ni. Tak ada kecil-kecil. Kebar. Pi kidon ki state kiba kapor. Lanon pelong election. Kijaka ki belong ki pejengah, kijaka ki belong lesen no slap. Nakajing kreat. Ni balik ni pelong ho benai Februari. Nomor ba kapor yang kapat sedang. Katalang kerakut. Jadi kapor ke ba ki pai ba ki biang la kayo. Kin perbiang ko blui kini ki infrastructure problems. Kaya ka bala ban long ka bakle ka la ban long ka sa. Kaya bala long ka sa, ka la ban long ka wasa. Ya ka bengol. Hak ta ka dur. Hari ka ba tam ni ka long ba. Kani ka jing temu ban pelong election ka David. Sa sisir biang ka dik agenda jong ka PGP. Namar ki so tu ba kidan don ka ni ka wave. Ka ba tam ki menta ka long ba hal raja sawa. Kimyo majority. Haki states por penyala election iku makin do na haki states. Tiki kwa ba imat bakani ka Modi wave. Ka Amit Shah wave. Kan translate haka por ba tap bot. Lada ka MP ba ki state elections ki long. Ka to ka wave kan pantame pa da. Ki makin yo ban job. Ki ba pun ki states. Ngai itang kata. Lain orang kata kamdan cimot. Hakin pendulai jingdut kesan. Ia kata teka pilih sisen dah kayu. Handrai hak demokrasi election kamta mengi bukan parliamentary system. Election is an ongoing process. Mak pun kijimi don bisa disqualify. Don boyam. Pilih no. Itu pilih pun begitu. Teka sulung no. Sisen le tekan mentoy ke BJP balik second one in full majority all over India dah tak kin yo ben implement ki Bharat ki yo ben implement ya kenika ke amendment jong constitution nomor ratification ban amendment constitution ro pidon kam man yo ke ratification of states dan nomor kata kada ngalapet bakat jing temu ka dai ban manra ya kenika program jong BJP kebala don alai sausan kliki point pai kom use silo kering program joki ter kila wan ra ter but dak ka beki yo ban ai ka report ka kam tam la long simultaneous election kila sweep ya India bro the hangta kumamo the tyranny of the majority kan long too much for the minorities to bear